Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Meghalaya Social Development Society, Shillong, kawai ni kiseng 3 months ngobha, klami syakmat, ban amin siem, ya kilok kami ni kisnong baper, kibah po sir. Bana jing hikay yaki, bat kintu yaki, ban mi syakmat, ban nitrilang, hapo kikinhon yarap dalade, lani ki self-help group. Nagalyang ka MSDS, kala penlong yang kijing ajing hikay, ba arsngi, kablatip kum ka orientation and capacity building for SHG members, hapo ka Dindayal, Antodaya, Yujana, National Urban Livelihood Mission. Ya kini kijing ajing hikay, lakersan do MLA ka North Shillong, ba Adelbert ng room. Habakran ha kini kijing lang nakalang ba Adelbert, ulaong bahagi pateng baladam, kaladay kipateng jiki kamrap, hakapateng kikimikik pa, lawan ta na ying menteri kam sarkar. Hindi menta shpotli kipos, tiki hajar ngut, kinong tep kam, kiwan ban tep. Shushu ulaong ru baka sarkar, kadi ban pet jiki jakasar, kamtam ka jingjur ka jingwan wat kam, naki jaka no kandong. Ulaong ru, baon ra ya kini kamat, hayang dar barthaw an ki jila. Ulaong ru badan kam ka jingya sya, bat ka jingya telilang. Ulapan pau ka jing kmilanti, bakom ki SSG, kenang bon ki jakasar, bat onya trelang bat ki haki benta baper. Nasi kopi kini, mentah ada kadon kepon mapi dia cakap mentah kebayang, kedukuan kaptam, kabling masuk mo, kedukuan mentah di hang ni mobile phone, mo, pidon kisah pong tu belas don belas pa bagi don ni don kata ka skill, kalau mele kini, temut kipri produk kecom pipat ki order ke, penyak market, mentah ada pihak ban im hai, kah produk kecing setu jemut, produk kecing syania, bagi kasih sedong bagi don kecing syania, mentah kadon lembang ni ke grup jompi ni hablek ke akaun ni apply ke akaun join akaun numlah man sulit marui mo kecik syariat kan wan hantar lembang tadi ke por bang hab yarab ni kersan syai we mentang ila bersih ke ni ila bersih semua yang cakaru ko balik ke pi kiwan sengil industries ki semen ki mo kini ki steel industries terter ki kila bersih semua ya ka jaga life post nam sa post nam pi bila bersih semua bi post nam man ba pi bila renew dia bantu cekman haban im su syata mo namar wala bang matakap sarkar kaya bapili trekam private kaya nata bapin sengkang wala kedukuan kasuk kedukuan kaya tendai kum te kijaka ko pila ban di opportunity way par ki bari sabar jong silong pila ban simoi pila ban lis kalan nata pila ban bapin penya chapran ki kam jong mo ngin kongu ngidon ke bor bangin yaisha ban ngidon ru ke bor bangin yaine te kuma kajing sisha kalong ni sotu manta lagi pas kumno ru agni no ki kerdan lagi BA lagi MA lagi BSc ki MSc lagi PhD but kiwi dia ka bah ban yo kam namar ka di kapor ka juk chong jengkala ka bangle I manta tang sipo tu lagi pos ru da ki po hajar hot nong apply tirada ngipet yani ka state ka jongi ka bodon ka reservation policy ka reservation quota ka bare namta ki jaj bandriu garo bar ki jaj bandriu jongi khasi jantia kaneru ha ka ba ka jing trekam saupo mantala da sipo tuli ka pos santali yo garo santali khasi telada sipo tuli ka pos da ki po hajar mut dong apply lani da ki lakmut da ki apply hei kan don par ka jing kermen na ka banta kalawai jong ki samla kani kalong ke ka bang de ban ai ka borong ni de ban ai ka ta ka jing songo na ka banta ka sarkar India kaba lawan lembak di kilat plenty haka kerteng jong ni self help group bangin la ban yarap na ka banta jongki maka de kapor ka bangin la ban kersan bangi hapat thau kilat plenty ban wat kilat plenty kumno bangin yang halaki jongki kja kumno bangin kersan daladi yaladi kumno bangin yarap daladi yaladi hoy banong ba minum trek balik polis yuk kum ikon samla namar gibi okam sarkar kata ka banom la banom namar kani ka jinge ka badon omde tanga po state jongi re po kari India hi brokwe bara ka perthai hi brokwe ti namar ka juk jong jingkala banta
ngihapan yang joki kejat, ngihapan pek ke ka skill ka bangidon, kata ka jengla ka jongi ha kita ki kam la jong, lesi ka bangila ban ai nuksa mata, kum ki ba lesi ki bala ban yang joki kejat kum ki ki ban play ki dukan kum ki beauty parlor, nang ta ban le ki kam, kum yunu ki kam la jong lesi ki ba pas automobile, kila ban seng ki kam la jong, kila ban DTR kali, kila ban shinah kali, nang ta kila ban bu ki servicing, te hang taru kalau balenti ka ba ka jingirap kanum dei tanam ta tu ko yeng namar ko bayan ai nuksa manta ka kam sarkar lesi wei bri wani ka wei ka bri yo kam sarkar tu tangi ka family ka jongki ka bakila ban yo ka jirap ten re hani ki kam pa kalau glade ka por ka ba kum ki khun samla lembaga ni ka program ka ba ngaku mo mali nga persyang namar kanum la ban long ban kimilenti kam sarkar jongi manta la de ban pen kermen ki ya ke ka ban umla ban pen kimilenti la de ban ai jeng kermen ki henrei ngidei ban don kata kejing sotu scam bakal dei gapor kejing dawa bagi dia ban rai kejing kala ka dei ha kejing mut perkhat kejing kam dei ki te bar kal dei gapor ka bagi khun samla jong ikinum dei ban suhun ban sulong ta kinong wat kam sarkar dan ikum kita bagi orang ketinong way job seeker henrei ngin lompat kita ki job creator dan ki job provider ka bagi la ban shnakam ka bangila ban aikam bangila ban thaukam banyarap lem ngam tai wei pat marlesi menta ko menika self help group ko mangitip ya ka principle ke jongka ka objective ke jongka ka jingtemu ke jongka kalong bagi don sipo ngut dan ne khat arngut dan ne prangut ngila ban seng ke group bat kini ki group lamba ki sap ki phong ka ba ki don kila pat bakin kentiu ha ka bakin penmi ya kino ka baki kila ha ke jingtrai ki jingta ha ka ta ka sap ka ba ki don haga baka sarkaru kamdei ban pek tang sapo rural sapo nong kendong ndai kade ban pek ru hane po sor namar ko bangi pek ya kecenge menta kane ka rural migration mo ka jorba ki nong kendong ki ba migrate sapo sor tikane glade ka por ka bangi no kam lon ra ka policy karkom terikam ka batmai bangila ban aila alenti namar kanumla ban long ka basuk bangaku memali ni ka sarkar ban ong ya ki long kimi lan dia ban ong ki samla to yeng jong ki kijat ndai kin yeng hoi hala ki jong ki kijat ndai ki dong kampat ban kershan na ka bantai jong ki ke bang skwa ban ong ane ka por lembaga national urban livelihood mission kani lembaga municipal ngachwan ra ko gajing pen tip chapi lesi ki don kita ki ba la ki ba ko ban seng ha ka jing sengkam marwei shimet ka don ka banta ka bakin la banyarap lembaga ni ka bang oi figure national urban livelihood mission kani ka bapila ban po municipal bar ha ka juga por kini berana ka group ru kidon nak ka jong ka benta pa kinyarap nak ka benta jongki kanang ba kani ka jing temu ka jongpi kalong ka basaiso kalong ka bajob bar kini ki product ki jongpi kini ki jing penmi ki jongpi kum ki ashar bar kum ki wei pat ki jing than kum kini ki jansem paterter kini ke long kiki ko philapan penmi philapan ban penya yo bar kan long ke kershan pat ke yeng sem jong pi namar kan ni ke por ko bang hab ya kershan wei pat ban lembar ni ke group ha ka pen pet dem ya ka jing dokam wei pat kam dei tamanta rei ha ki por bar ki singiru ki barangwan ki wei da namar ko bakalong menta ngilat ya kenuno ki degree san senam ni hapan ban upside ka kam ti sakat no senam pat ngina kwa pengen up pengen syong yeng ban up ka kam bangin yo la ni pakanwan tinrei nasngo ba kani ka ka way na pergi program ka bala ban ai man siam ka bala ban plenty prelat nomor hot ka baki on da ketien nong way kata ka bangi long concern manta kita ka road map hot ka lenti ka ban poi ngi dok kam ka surok ban poi sa hospital ban poi si po jaga ki jingpuli repair ban poi ru sekiwi pat sekiyo ki hat dan ni sekiwi pat ki banta ka surok kalong ka bodok kam henry ngidong kamru nginum kret ya ka root map bagian snalenti kumno bagin ya nang ni sakmat bagin pois ta thong khanang ba ngin la pat banlong ke jikerman banlong ka ta ka jing sngan banlong ke jingsuk ya ka yeng asam bad ya ka imlang ka salam ti kan ni ka program ka blapen bet lemban ka singi angit skam berum dei ta ni program angit skam ba ki por ki group repair lembang ni SHG kin wan sakmat kin pulut ka por ka jongki namar ka don ke jingom baki badon ke pisah ke numyo ya ke por. Neki badon ni ke por
kena mi opat ya pisah tu ko mengipit manta ki khon samla ki chungi babon ki plut por mobile phone ki plut por kan nong kan shrot ban ya shong group ban le ki mobile phone ban ya plut kai ka por ban penserwa kai ka por le ki mi opat ka pisah tere ha bagi training kita ngi ki iksa ban ngi le ki ka mentoi pi ha ki por ki balik kalong ka chinge wan ki mi pa wan ka sarkar ru namar ngi haban wat ka sap ki don le manta baboni majority lai balapang ia te kisap pemaki kidon badai kita kisap paki kidon umdai barwai dari lembar ke grup si pomut minang yai pen wandur minang yai pen sandur kile bagai kakam ka pemaki kile beras kata ya kan ka program ka asngi la pelong da kan ka Meghalaya Social Development Society haba ka jingtu ka jangka ka longkomno ban kintiu susu lani ban penthama susu ya ki jingmot chik perkhat ha ka bai dei bat kumno ban pen khlan susu ya ken hon ya rap dalade yalade lani ki SAG ki badan badan hang ni pok khapsor lemba kan ni ka project bagi khot kata ka Deen Dayal Antyodaya Yojana National Urban Livelihood Mission ya kan ni ka project ka MSDS kalai soi kular bat ka muda ha ka ba la simti da ka municipal ban pentolon ya ka ban la IT sengi ke MSDS kum ka RO ban pen trekam ya ka jing thmu jong ka ni ka long kumno ba ngin la ban lomlang ya ki parlok jengi ki badan ha ka ni ka Greater Shillong ha ka ba ka mat ha ka ba ka jing pen trekam ya ka ni ka project ka de ha po ka ni ka po Shillong bat kumju ki jaka ki ba ha po ka municipal area jing thmu hi ka long kumno bangin ya wer ya ki long kami ki long pa ki khon samla shinrang bakin thai bakin wan hakawai ka kanhon lani bakin dan hakawai ka haka group nang ba nginla ban kintiu susu lani ban yarap susu yaki hakabai dei bat ka yoka kot kamai kaji kham tam le na ka banta kitu ki long ying ki bawan na ka ying ka ba kham yo kham du na ka yoka kot the day halor kani ka chingtmu ba kamuda lemba jong kani ke project National Urban Livelihood Mission ha ka ba lapen trekam ya ka da ka Meghalaya Social Development Society kalale haman la kishnong ki badan hapo social long bat kumjur ha kishnong ki bahap hapo ka municipal area ban pelong ki awareness program lani ban pelong program ban pensyai halor ka jingmu jong kani ke project ha ka ba ila ban seng ki kenhon bang hitip ya kita kom ki SAG lani ki kenhon yarap dalade yalade laseng ya kan ka Meghalaya Social Development Society MSDS hausnam ar hajar khadar nadu usnam ar hajar khadar hadu menta ka MSDS kala lakat ibor bakadon kala persyang ban trei borba na ka benta ka imlang salang hakisnong ka thau khamtam lele hakitai nong kendong tat hadu ka usnam ar usnam Mencham Hausnam Arpo ba ka MSDS kalasan ka agreement bat kamuda ha ka bangin la ban pentrikam ya kan ni ka project po sor te kan ni kala ban long ka de ka sin ka baningkong ba kan ni ka project ka kantup ka de kerpang tang na ka benta ki porlok jugi ki badai ke long kami long pa ki khon samla ki badai ha po sor ki bangin la ban lom ki kum ka we ka kanhon te de lamba jong kan ni ka grup ka ba ikermen scam ba ki member ki khot jangi ha ka ba ka jingmu ba kongsan jongka ka long komno banyarap khamtam ki member jong ka grup ki badan ha ki grup ba pher ki badan menta la komno si fautli ki SAG ha kni ha po sor ha ka ba ki komno ngila banyarap ki member ban kintiu susu khamtam le ya ka kam ka ba maki ki trai lani ban pen bha susu ya ka kam ka ba maki ki la jutre baro sikata kadai ka jingmu ka ba kongsan jong kane ka SAG bat ka ba kham kongsan tam na kita ka long kumno bagi la banyarap para member ladangi poi ha ka khem kai ladangi poi ha ka jingjenjar te kadai kata ka jingmu ka ba ya persyang nakalyang jong ka MSDS ka persyang ka la ka dia laibor ibarat jong ka kumno ban penpriang ya kane ka hubor sya ki shnong ki badan ha social bat ha ki shnong ki badan ha po ki municipal area te deh lor kan ni ka benta ba menta kasih haduk menin haduk menta ngilala ban pelong ya kan ni ka program
ha bang ladon ke ba shipau teli ikan hon ke ba pher ke ba na nong thamai na jayau na mau prem na jail road bat nges kem ba hakini ki por ki ban sawan yen sala shushu ban nang seng kumi kini ki kan hon ki ba de ki kan hon ki long kumi ki long pa ki kon samla ha ka bang la ban ya rap lem yaki Kinti thank na po lai mer nong ser te de ngadon lang ka group lam lenti nang ni po jail road. Before that ban snai ban don hane po ka SSG group ila don lupa gitu ki kum to tingi don argor lai ngur kum to pagi songkai ai am dan mga kasi lin ban snai ki ki sna tingi lai kai ngi lai sna nong nang ban mik mani te ta dian ba ngi lai sna ru labon ba lai sna labu PB po in shop kum gini Christmas decorations kum transport gini sinahi te kum ini ngi sina ini bagi syuk har halau ini tang spray ila de ka no ano ini de ngwanir kini ki kalau kami tinggal di kalong ke best out of waste te kum gini sentiru no tur khar PB ba de hadem kaja kabun berat kaja bo ngakhat ngasih nasunti udah kapag ngasih nasunti kum lipat nado mun siya kata-kata nila islang tama mentapat ba ngela don la kan iga group dengan perkat ba marway long kam stana te banay don bo man ya kam ya im kalau long no ndai tumbangan suka mai tu marway lo itu rin kamai ya ka babaros kata this is my work nado ba 4 don ya kataka siapa ke group ngasina ki nasu ki pela ngasina gini de ki towel ki belajot kini kitia ki waste sudah apa ni bisa lagi waste Ketika cincin juhila kan no bila don naga group platform group itu. haga group mentaba dang sien nang tarai na du sedang tarakan do ngadon arbanai lagi kam pada yang ki bala ya la laslam ba Kau mentah ada kecingdan lah group atau filap le bagi don de new ideas kiba warna kiwi ki members pak. Ngasutanat pada bang ada dona group ho nya dona group ida seput. Te kumba ngambenya ki kwa banang. Tenginang kumta ke lara kimnang na bakin senaru dengan senamar weru at least kala don lang Aisyah ai ko ai pilih lang ini pilih lang itai te takar ko begini don ngir long ya telilang te. Ya telilang te ngasutanat kin bandai trero am. Linang do mau nai Hidai ka kentiu lang selalu prop jangka nang kuat mulai nang kuat Kita tu bila usia batai ke kita kicing tray ki bapia tray apa group. ngidang suya sedang menta arbanai mengi tengi laya sedang bantong di utiet te ban sidai kini kita kijan kini kijing tan marba ngilaya dan lupa kitir hayang te ngila de lupa ki balaya tray kam tu malum malaam te ngila ya don lupa kini ki tiar hayang ngila suya sina la kasna na kini gitu ki lengkot lengkai ki bang ngila dan lupa namar ban pensep ban ba ngimpat dan pisah ban ya thiet bang ngidang suya sedang Ketika cincin juhi bagi don lang ane group ni tray lang. ngi sutenat cibu namar ba kalong kum kalat te kum ka kabu ngi namar la dengi don marwe ngi ngobangim tip ya ka ai ngi susu ngisu syang bai hayeng ngisu kuat nak hatu kan teda ka bang ya dan lang haka group ni pat ibai la tip na situ ra kong bai ibai la tip situ ra kong bai te kala long kala khang bon em ka jing tip jongi te ka jing ka to ka jing nang jing start jongi ro lang ibai ila nang dak ni ila pedi lang ibai la pedi bangangan nang kum te lang kala ni la ya jing to sipun kan Kemalu mentah pipenya yo bagi don ni cincin ki asyar ki bapi bu ni atau filap pun filap pipenya yo bagi dak kicing tray lang jungki dekat apa group. kini ki asyar kim de jongi te kini ki jan jongi te ngimpat la arban penyayo mentah te namar ba ni nang sedang amanta arban ai temani am ngimpat so ngimpat lahir ban pembitiar Pia umur pia bu dak dukan bandi ni gitar ne pia dia tu. em bangi susu simat marwe hayang te long ya su bawan phat la gi breum tu ba ayo kum tu ban ya lek belah hadukan ki breum tu te ka bangi dang sedang kene ka grup te ngimpat la ban le ngimpat bi ai kan Cho nên là mình ta kêu cho gì hết
ki kam ki fitre ki ba pipemi ki fitre ka tang pra ប្រាក់សន្សារណាំថា Than. Tu kam long ke nomor ba kini jeng than pra sensar kini ki balik ta hanong kondong ri i mata wat pon slon rung ba jeng dan yo pi ke sel group piala ban than ke tu sel kum no halor jeng rekam ju ki group ba ស្ទណាត់ pirong kanu ហា pirong kanu ខាត់អត់ kada no group tu pila yo jeng rak no sarkar ba de ba ki group ni អឺ kita ngira sho iwe ហាណៃរ៉ៃ ka ka ណៃ hanu រ៉ៃ pi កកគ្រប់កែដងរ៉ាប់កែសឿញ៉ាផាអ៊ីដនបាហៀងស្នងតែផបានរ៉ាកែថាញហៀង Tiaw ni upra pila mno da. សិតដល់សិតញ៉ាផបានរ៉ា Man dapat ikini pi di syai pi penyak yo ikini tiar jong pi. ជាយោ Lepas sentia, mau pergi. tekong ini ki kam ki ba group ju pi tre Ikan coba kerja ni kering ni dia ikan gak syar, tang ni asar tak gak syar. Kamu sebelum mantap ya dan pokok grup lain. Tinggi suatu bah ke grup kita di sibun ngut. Bas pau kan kut pion rai kita ki cingi trikam ki cimut trikam ki bapero per. Satu pilak baka kalong kum do kambiang di dalam grup. Ni dah nak kau pergi snow, yuk si bun tak kijing mentai, kijing syai, kijing champang mah. Ni lah. Kamu ni asar mantap ya dia kum no kan urkom pia bu di dukan ne pia penyai dia Ni untuk si ya di kan tu. Klem 4 yuk men buku bukan. Di man aku ni jangan iba kata di bolang ndak nang lai. Dia haka jing yu i jung ni kum na we na ki dekat iba tre ba haka kiu shaprang SHG Bishop First di panang bah kini ki lai ki bon ki jing sna ki jung i ki furniture ki yeng ki sam ki pra ki mula ki bon ki jing nang jung i ma te tau aku kalian pat ni dang dina haka fun hantam haka group ki jing lut ki long ki babuan ndai ki jing yo ki long ki baduna khantam kwa ban pau sha ka sarkar ba kumnu kan a jing rap ini ban nang ban la ban kiu sha prang ban la ban penyai kambuan ni ki kam ki jam ki bangi kum ka group ni kwa ban trai sha prang ha ki we ki liang ba ka sarkar la da kala ban a jing rap kan ya rap ma kum ni khantam hasar ki jing rap ki long ki baduna dia ini tin bakhandia desibo